Kayeng Kashari Session Judge Juwai UNA Khan kalarai penrem ya ustam surong hakabaya bet Sessions Case number Laipnyo jong usnam arjar khatsan dakabaset patok shi jing im namar ka jingdon kti hakabaya bet ka jing penyap dusman yala ka jong ka kurim dakabat hang dakading kani ka case ka ka bami na ka jing medui e jahar da uba Barwil Singh Sari hakamat u in charge ka umulong beat house hakabala pentip bahaka pratrik nailur arjan rio hakapor kumbasan bajemen stem uni ubrio bala sha kinok don kti ustam surong ubadai nakasnong mukla nongrim ulathang im yala ka jong ka kurim ka kong before Sari daka ba pendan kam daka umpnyang syarak hapo ka yengsa jongki Hashwa bakan klat no namar ka jimen saujur kani ka lanot kala playa kani ka jingja baro shalaki jongki bahayeng hasam jongka Hadin la register case hapo Juwai Police Station bat la tokit bat charge sheet da USI e Rambai. Hadin ka jingtian bishar ka yeng ka shri klalap ya ka jingdon kti jong uni ubrio halur ka ka kam beman ka bala ban syak pencitam hapo ka kindon laispa ar jong ka Indian Penal Code. Kumta ka yeng ka shri kalarai penrem ya ustam surong da kabaset patok shi jing im haringkat ke kuna kabasan hajar tingkah.